Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ke United Democratic Party Ranikor constituency kalanang Khlaiñ kat badang mi gisngi da ka jingi Pynïasoh jong ki Spah Ngut ki dekhat ki bedei ki nong kersan jong ki weipat ki party ya kini ki dekhat bathamai la pedang burom lu MLA jong Ranikor constituency uba Pius Marwen ha ka jinga lang kabalong ha arpo trek nailar arajar arpuar ha ka snong ul moilam ha ka ni ki jinga lang la pens khamru ya ki nongkit kam jong UDP moilam zonal unit na ka benta ka samai trek kam jong usnam arajar arpuar arpusau da uba Pius Marwen haringkat ke jingadon lang jong working president ba Narayan Thongni utreasurer uba Skingford Nongbri bat kiwe nalor kata hakani gasngi la pens khamru ya ka women's wing primary unit jong kasnong song dong khti pens kham ya ka moilam zonal unit te nga kitpok kirwen ba na kalian ka chopi nyo ya kamet ka pokot ka bakhya ba ngin nang la batrei ham chilham ya kakam de kapati